Yaro try. Ngiaingo yo try sa season 4 hakani ka sngi mangila ban wan biang. Ban wan ra ya kani ka jinga selok na ka tin ka jong blay. Ban nga pediang somharo ya pi way ki be pet yangi hakani ka por menta haki por ki paper bat nga so kmenro hakani ka sngi bai pasabante bat kumjuro isardoni idon lang hakani ka jaka. Ban nginget bakani ka jinga selok ka jongin nangni na po studio ya ka bangia keren kan long ka jinger khu ya pi way ki ba ya pet hakani ka por bat ki ba ya snap ken but kam ta me ngi dan ru hakam kani ka por ka ba menta haki sngi ki ba khado ba bon sen ngi yo sngo shapang ki jingalap shapang ki sngi ki ba khado teng ka penting ka pen smit yangi teng ngim su thu ka dei ka e han retang kani ka wing it su thu ba ublay ularab ya thu lupa shwa ya ki ka ban salong tadai na markata ngitip ba larangi pule ya kaktien bangi suthu ya ka program ke jong blai de namar kata hakani ka sngi nyuman ra ya kani ka jinge selok ka ba ka topik ka bangi bo kata ka de shapang ka program ke jong blai nam ta kini ka sngi ka ba khado bat nginyo bani kren ban ngitip ru ya kata ha bangi da pule shapang jong Abraham bat ka Sodom bat Gomora ken ba kita ki angal jong blai ki ong kumnu ngin buri na Abraham ya ka e ka bangi mot ban le Kisutho na maru Abraham ulong ubahok bat uba syakri bet yo blay. Day kata kimla ban buri. Baru Abraham haba utip ya kata usdang ban duai ban hiasat. Kalong kumjuru yang ngiru ang ini kisngi bakado ngitip ba blay unum le ai lamda ulaya thu lupa. Markani kadi kaktin ka bangingi abat. Bangingi puli. Kadi kaktin ka balaya thu lupa siya pangkini kisngi bakado. Bangini pet hagani kisngi siapang kita ki program jong kini kisngi ki bakado badang ni ka por nang kong suangan IT siya i pastor bantay ban lamprang yang hagani ka por menta yakni ka jinga selok ken kublai sibun pastor kublai sibun mo sardan idon langani ka por ka menta ya baginya keren yakni ka subject ka badon kam hadu kata-kata kani di ka subject am ya ka bangila jo sngoru na ka por manado bang dangret rung ya sngoy kata Pat abu mensyua dangrit ngi sungai kata ada sungai ma sisa bau jisu la januai ni ka pertai la januai. Hakapor badangrit mangilai ngi pet ya tu ka film The Man Who Saw Tomorrow. Jong Nostradamus uba batai te ki singi ki bakado. Nam bakalanga gidi kisnem proposal igam to. Ngidang yarit ngi pet ya tu ka film klam nang yo tia udam shoot fi hadu ta tiang shahi. Banyo ani baga perthai kala januai bau batai Nostradamus Henry onda haba ngila khamhe anda ngila puli ke ketin ke jong blai wa pleng hang ni la download na dong sedang Nostradamus u batai ke ba se kita ke jing batai ke jong ngis ngau to por ani kala kraw sisa Henry bangi pet na ke ketin ke jong blai kalong so detail bading tangi chanya ini ke ketin ke jong blai namar baga de ke ketin jong jing tu lupa Bading tang akan mau snem mau gitu ki poro ndal apo itu ki snem mau gitu ki prapo itu ter ki ong be anan ndal apo arajar la wai ke pertai ni la yakti yang male si bona preng jong pir bikin mau ma apo kendai pu kendai ni la sim snem arajar la wai Henry ndal apo arajar klem wai teki har ki fasar ki video kado ka por ki ong wat ka computer na kan change no kumno tom number na ing kan ma teki digit up kala no na kumno no something re kalong kum jo ipleng teki de kata imat bala ong bat yai ong ya ka bala kren bat yai kren em tading ta mentala dang ikren le sing ni subject bri la yo snow la yo ma ngila tip hi kata ringi ha man kren bat yai kren ni ka subject namar bakani sakani mentaka ban saja ka jingrong no satang kandiat por kan saja badeng tangi kren bajai kren ba onda habala apoi kata ka por ngikwa ba phinum babi da leileiru bat ngi ong ha ki por ki sngi ki bakhado henry mentang ko aban ong kam dai shu ka sngi kala dai stang de second mdai tang minute ro mdai shu kentale kala sa stang de second ya ka ba kani ka jingja kani ka event kanja Bat abang ipet ya ke jingja ka pertai ngi ba ka pertai menta shui na bar bak ibiang henry kambiang
kiri pakiri kedon gijing syurut kadon gijing bam ya senguto kadon ba gijing perkat tang na kabantai ladi shimet kajing nong bit tang ya ladi kajing bit jing biang tang ya ladi ngi kinong yalam kapertai ngi menta ka shu biang tang nabar Resya po tekam long ngi ka Andres mo ka jingile tma po Bangladesh wat tang po ini not east jong iri kadon ka jingile tma ka jait men rio ka jait men rio tading tangi iba kata baro ka ketien ke jong blai ka ladap yatho baladang ngimnget ya ka bangila yu ikat ni te sa ka epat utrai un pen pau sa ka epat bu utrai em undang yatho yangi bagata kasngi kalajan tadi dah bangi pulih ke ketien ke jong blai no Matius no maarbusa ke dekat ke balai ke ong tiaba udang syong halor ulum ki olip ki senran ki lewan ha ujajar ki ong ti thu angi lani lano bakini ki ai kin long bad bakumno kita ke dak jingwan jong me bad ka bawai no kan ka perthai tiu jisu le thu bul ong ki to sumar uno noro onom syukar ya pi ka bamut chua ka jingban ka jong jisu kandon ka jing syukor barang ni ka ong ba nama bun kinyawan haka kerteng jonga kida ong manga ubau kris balkin syukor shibun te nginyekran halor ni ka bentamo kumno kinwan haka kerteng jong kris ni kumno kinya syukor shibun pisno kumno sardan halor ni kani ka iu jong ong jong jisu te hani ba sepang kani la tho ani ka basdang jong jing jinjar mang ne pila ram prang pasor haka ni ka benta bat ka sho bangan juba pasor kita ka jing ong ka jong pi bat hang ni ha ba ka jing keli jing senran de pasor ba kila keli sepang ka jingwan jong trai ma ba kita ki ibanja kita ki baro bat hang ni kita pan ya ta ka dak no trai de nomor ba brio hi pasor udan ni ta ka jinglong ba kwa ban i ka dak te ban ngai ya ki te khamtam e ha bai de bat sepang kisngi ba khaddo ba laradan ban penbena mano ba de kisngi ba khaddo amla ban pediang de mo ka pen kan mau ko ma ko po jung no te ha bal asnai ka lieng la long tek kum kadak de ari kim la he ban nget te ba nuan uslap ra kim ngap he te la long kum ka warning de ka lieng ka testify ya uslap ubanwan mar ha to ko por kim pa ji meno ro uslap tiki ko ban i ya kadak pa kum me pa tu bleu ai kadak ling ba ka lieng te ha ka jing mo cepat khat jing tiki brio am kim pai per khat te ba kata kadak ba ki i kan de da ka lieng te hang ni ki senran jong jisu ha baki keli u jisu kata kasngi ki bakut kita kiski bakhadu e kamta kita ka jingwan ka jong trai ai ha bu jisu ai juba ko dir kim poi perkara te maki ba kanlong da kum gadi ka rukom te nomor beli ha bangi puli kini am ba sharom rumah bau jisu kran sepang kita gitma bekran sepang kita ki jingbana gitma nang ta de kata ka hima pa kita ginam sniu ki banja te jet benriu ki baro bu jisu jer hang ni am ladab ja teng ro te menchwa mo ngi da pulih atas man barem kata nam sniu le ka bun ba ladab ja kata maro la bun ba ka baja mo ada gi pulih ka bible le te ro atas man barem le bun ta gi tma sudah te tikini am ki baro ki ladab yo i ladab yo sngo ba ladab ma hiro wat hakat ko por ka jong kiro kile i ka jong ka khmat ba kadan ke jingele para jaj benriu para makiro kadan ke jingele ha por jong ki to por te kini am ki kam desu ki balong new te ki ba ki sngo te ki baro hari jisu padam nga songo sisa ya ga mo kata ka jing so kata ka jing start ka jong try de ba nikong do wang sutu sumar sa mo pinam ha kan no kata ka jing sa syukur de sumar sa te tika de kentien sumar am ga de ka ju ka kentien am buji su penan kam Yohanes lam khat sau khat bakhat san bar pwe wang la pi nga pin sumar kentien nga ba pi nga pin sumar ki hukum juga ka ju kentien sumar te bawan tika de kentien sumar am bang pulir bible pareng ka de kentien ke di watch tu try om hani watch out te ba nom no bam dan ba deceive ya piswa tek habangi pe ha ka bible am ba tra ai ke ni ka warning ka baning kong do mo ya kata ka jingwan ka jugu te wa so ka warning kata ba om dan pe bhai odan mano no syukur pi but kata am ka de ke ba fasting do bangi ngin pe ha ka kum kini ki por ki ya ki ba khado ki ski ba khado namar ba habangi phai ki tin jong ble Yohanes utho ma ka siti ka baning kong no ma ar ka khat ba khat phra ba utho ai ki siti Yohanes sudah ong ba ngiladon haki por ki bakhado mo da last hour te wang ba de ngiladon haki por ki bakhado tedin bar kata kita ki uta u baile persya yu kris bar kita ki mensiam ro ki baye kita ki baile persya yu kris te ki mensiam ki nong ile persya yu kris ki dan te kiladon te no menta wang ta te kini kan kita ki banwan ki ban syukur mo ki sedang ban syukur ke bau jisul abatai hang ni bong ba ngau di kris te hang te udan ne te tinggi i ba jisul ada ai lupa kata ka warning ba ban pen i ba ka deswa
kan wan so kata ka deception ka jing syukur deh. But haba syukur kamdi syuk da ka jing syukur ka balong maha ke ba kala badong da ka ba peni ki kamba. Mo namar ba kata mlaksun pen syukur namar ba ngitip ka sayan su kala ban lek kamba ka jing pengkia maka tangi mlak man pediang kata ba ka de ka jing syukur deh. Mo kini ki bali ndong kenyaro ki lek katar nginem ngap syuk tak mita jing syukur. Ada ka jing syukur bengi ngap ka de ka jing syukur ka de lingba ka khtin jong blehi. Baki beliau mungkin penangkam dah kektian jong belehi, berakan dia ke Bible hi, kin syukur ya ke ka bamderu kin ong ka bade ka basisha. Bat ya kata ke ka bade ka basisha pat kin ong kamde ka basisha. Mo ngacuai nuksa ka we khamtam ka topik ka balong hit ba hapo YouTube lo ni hanu kono ka mo kan no channel ngi GE ba la keren ni topik baro am gepet ba kata ka jing baptis teh. Pat ki komen su ki bon ba. Ngaji iba hapo Bible kala dap thok bete ba ka kadan sipang ya kaban pengam mo hade kintan pe kiwe pe hikai pat ki ong pat mlile dam pengam ro ti hang tang lala wan su thu te be tangi tai topik ban tang jing pen baptis ro ba Bible kala ong pengam ti kiwe ki hikai pat ki wan ra di kiwe pe jing mut da kawe ka khtian da we kam ta ki deceive no da kata ka jing start ke jongki kin ong pat dam pengam ro mlile ti hang tang su thu bo jisu ong sumar de te ka bomat habo jisu ong kentien sumar ka bomat ni haban watch out Ihaban soto ika kentian iki buang dari PI janga sumar ki hukum ki janga kebomot kata kentian ban watch ba pindom syak ban deceive abau jisu ong kade kumta kebomot kade kata korkom ti lada ngipat dala dia ngiwan ra no da kajing start beriu ke jongi ngiwan ra no da kata ka nia ke jongi lande kata kajing sutu jongi bebon ba ki beriu ru ki long ki blasha deceive no saya lam no teh men sim jo kajing syukur deh Kisah alam noh taman siam biar kaban syukur kiweru kir kim tip hidup kelak longkum ta. Ki perkhat baki hikai ke badai hari kelak syukur na. Tinggi i menta ba ka roi bha ka ni ka mo ki brio ba link bak social media le meta bi free tama. Ki bon ba ki hikai beki pen bi ngap nga ki beki ki omantu ki singiru. Kambuna ina parang na khasi. Khasiru parang ro. Ni menta. Mentu sing i ka we ke status ma baki dan ki brio beki bu status ba ka ong ba how prayer works behind the scene de ki ong kamta la if you actually see la da pila ban is kumno ko long ka jing doi silen dat te kumta la pedi botau we ubrio udwai show blay ban yo kali de bar kumta wangel hana upediang ka jing doi ju bar umare wot na ulit show blay bar kumta hana wanra tu ta angel ta kali bar hapor wanra ta kali to brio na ulap hat no ta hana ta to angel ura li ra biang ta kali bar kumta sawan we to man simbaman no keni no ta kali de tiak gi babon ki bu gi Kristen sudah bekinget ya kata ke balong komta ngok habneng dan factory te sna kali bau beli anu pura do angel te ke kali bo ka Bible ko ong bau beli ya mun kur khui ngi un ai bor ngi ban kamai spa o klom ong ngi bu un ai spa bo but ai bor ting ngi bingila man kamai spa ta hari kum kita gi jing hikai ngi pediang bat ngi snow day mau kan mau abakadan ko ke video ba baki brio shua bakin long brio kila ade shua ki angel but baro ki baget em ki pet ki soya ha bai kata akamai pastor dap ai jing hikai kata baro ki baget ki kedet ki dapat khat bakade sisa kom tabi pastor akan mau bi ikli yang hatop hi menjur babon ki brio ki menjur kata hado i pastor himban si haban ai ke jing hikai ban penchai ta kumta ngi i baka deception ni ke jing syukur ka jing syukur kanam de ni ki kamba kanam de ni ki kam ki bakrau ni kam phalar ka ding bahap na beneng re ke jing syukur kan de be ye ka khtian ke jong blei ta ban pen kala ban tuis ke khtian jong blei ke ba khtian jong blei kalau ong be ka badik kadiang kamot kadiang la re kamon re ki brio pat menta ki pen kala kadiang ki ong di kamon di kadiang kan Kumenta fikiran sipang kajing syukur kan mau sipang ka phone mentangi ya phone nung kong du dang sarkar India la ai lupa jua baik jodan ba phone ya fi ban long kumta wat ngop ha kajing syukur hari katar dang don hi bangop yang fila job loteri te kidan bo kumta kidang yang ngop hi mo ngiatep ha baro hi mo but kamdei tang sabar jangan ni kajalla wat ha ni kajalla namar balai kajing syukur kawan ha kita ki bangop namar kidan ya kajing artatin bar khamta me hakini gisngi kum ki kristan ngayo i ya kani gawe hakani kajing kristan ki daud ya kajing lajong ki daud ba ya ke baki kinget baki don roi kajing keli hatu kani ka bible bangi puli ka dei basisya na kam dei na ki don artatin palat hakini gisngi kitip kani deceive khamta gawan onda ba bilang ngait ba hadin kata bakamlong kemun katu kam dei fi hakapor lockdown bawan ka covid ngi baro ngi la perkhat menta te la kalawai ka perthai
Baro lawai ka pertek. Kitu bom kuala jeseng lo yang ngile jeseng no. Aban kaya lah pelong ciseng. La pelong jeseng. Oh, haki snong wat nakatunghong snong ro lai pelong jing duai. Ai ngoyo blai. Kawan raya ka cingkela sisha. Handai mentah hadian laisnam. Ya, mde pastor. Tanggal tu kapor ila mudur bet. Mas like ke COVID try mani la selai. Ah. Na iu bagi beri jaitu mana? Ah. Kidan kita yo nungkong katu tayo masin pelait tela selai. Hadin katu tela. Kalau normal biang. Normal. Mau beri yang bakal bet. Pi kan ni dia bentana mar bale. Pi ngau fi ka jing syukur ka bakra ko may pastor ikran. Ho. Ki bon pelat kita ki program ki bau blay batai. Kum batai sepang Israel. Ni haban kimi si Israel kay ka bajia bar ki Israel. Dai kata mo pastor men idang yai pen kan mau ni siya bangini yo bani kren kum ne bani selok. Ki pen kan mau na gospel Matius. Hanganong bar pasau bakum no ba ublay uye kren nakabanta ki Israel. Henry hadin jong kata Ukraine ro nakabanta jongi ki gentle. Ki bawan siya ka jinget. Lang ba uji su Christ. Namaladangi Ukraine bay day tangi ki Israel ka ipat maday mo no mangi. Dia kata utrai utip bahan amta jongi but Ukraine yangi siya pang kata ka jingrong no. Mo kaba ong man rong no. Hoi kamdan kanu ka kentin. Hoi ka Bible kasi ka don ong rong no. Hari benda ong di ka kentin rapture kamdan. Apa ka Bible mo? God up ka don may kumta. Hari kamdan kani ka ban ong may rapture kani ka kentin kamdan. Hari ngi jupan ng kambay da kata ka kentin ba kamdan ma borok ki Yesu tu ya kani ka kentin rapture ba ong. Tapi ni kapor pastor kinat ngakwa bapin keren siapang jong kata mungkin siyo bania selok lu halor jong kata bentar. Don kinoi kai mo kiba don naga jong jing sulturu siapang kani ka jingrong no. Don kiba ong maka jingrong no kan wan shwa umrat klau. Don kiba ong bahapdeng jong kata ka jing sensyar umrat klau. Na don kiba ong pat hadien ka jing sensyar umrat klau. Dia inta kiba ong ka pre-trip, ka mid-trip, ka post-trip. Tadi inta bun kibri ki kulmar te halor kene ka benta rea bangi pule ka ktien jomble ka shai kedar ba kam day ka mid trip ne ka post trip ka day bi ka pre trip shwa ka jinjar ba ka ban saja ka perthei te day yang ta ba kan wan shwa ka jingrong no te day bangi pule Matius lom arbusau ka ka khot ka bal khat lai ka ong Henry jaru bra yene do ka bukut utaken ubani ola yem ti ka ni ka gospel jong ka hima on ya lap aga perthei baro ka nak tin jublai ya ka ni ka gospel jong ka hima on ya lap aga perthei baro ya ka ban long ka jing pla gi kin ja ban rio baro onda kum taken kan ja ka ta ka bakut ka bumut ang ni la pentikna ba kan ja ka ta ka bakut kut ya ka mdi kut perthei kan kut ka jing lap ka gospel balai kan kut mar baro kita kinong elap kim non show Balhadin nang tagay ka badya kani kan sawan pat ka dekot ka bakat san ka program ka jong blay bat ki Israel. Hado ka jingwan ukon ubrio. Kani pat kamday ka jingrong no kani ka day ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ. Namal finda pulin to ka dekot alkunday kong kumni ru hadien ka jinjin jar kita gitsingi. Ya ka singi on pendum yu benai ru onom ay ka jing shai bagi klor kin hap na beneng ka jing pen kenyu ya ki bor ki beneng onda kum ta te ka dak kon ubreu kan paho beneng tiang ta ki jai men reu baro ka pertai kin ya linear lempat pi kan ni ka de ka jing sham bah ka por jo ka jingrong no ki bri kim no mi ki tang ki banget ki bi kata patang ki banget ki ba experience kata ka pertai ka no mi kata kan ni ka kran be direct ya ka jingwan arsin ka jong try pinapuli ka tu terang to kin linear empat habagi ju i ba wan ukon ubreu hakil o beneng da ka bor bat ka burom bakraw kaniru ka reform yang sya ka jingpen pau ka no menengkong ka dekot ka ba nyo ha ka jingpen pau ka ongom ne ha kami uan akil o bat ka khamat baro kan yu iu bagi taru ki bala som yo bagi jait men rio baro jong perthei kin ya linear lempat namar jong kum tak shisha amen barang ni ka ong beng baro ka perthei kan yu ki khamat baro kin yu hai ya kata ka jingwan arsian ka jong anda ya ka jingrong no haba kawan ka jingrong no ka perthei kan ong bala rong no ki aliens tak daw ki lapen krek lupa ya ka jingrong no jong ki aliens Tading ta bangi puli kan ikan lenong ba Arab Saudi do kot kat santer terang to hado ka dekot ka ba life away
Ngi yang ni ma bon pa no ru itiki angel jongu na ke jing sawa ba kraw ko turoi bat kin yelum lang yiki blajit jongu na ki Saul er yiki Israel hado ki bakut ki benang hado ke bakut jongki yiki Israel hang tangi puli yang ni lai puar biang terterang tu hado kot lai busan hani ka keren biang ya ka Israel hang ni ya ka bala ainuksa ya ki Israel kum tau ding dumbur Henry kan negen ke dekat ke balai pun rio ke keren capang gi gentle but ke keren ru capang kata gesngi lene kita gisngi shwa ka jingrong no barang ningin i Henry capang kata gesngi pa kata ke por amdan batip lemni ki angel ki beneng Henry tang ukpa jongahi te kumba long gisngi unowa kum taru kin long kata gesngi ke jingwan ukhono brio naba kumta kalalong ha kita kisgi ki bamenswa kata ka jingslay ba kilaya bam yadi kilaya shongkurem bat pishongkurem piang ning i kadon ka jingkemen ka jingasungtenat kata kadai aga por bakmen por sungtenat kan wan ka jingrong no henry ka jingwan arsien kadai hang ni hadien kita kisgi jo ki jingjenjar bon pendum no iu benai ba ron ai ka jing shai ki klor kin hap na beneng kata kadai haga por ke jinjar bu ujisu unwan haga ta ke jingwan arsen ke jo henry haga jingrong no kadai haga por basuk ba kedon betang jing kawai kedon ga merriment mo kata ka bashu kemen ka bashu sultanat ka bashu ui hai hangta kumba kalong haga por jong no wa kanwan ke jingrong no pagka babel kran sayang ni nabakum tagilong tagisngi ki bamenswa kata ke jing selai bakin dia bam kini di ye shongkurem kini pishong kurem tat nda kata ke sengi nowa mula lek apa kata ke yingling balki mishmla sutnyo tat nda ke lawan kata ke jing selai bala rong no hang ni ka ong ye ki baro hang ni kedon ke ketian rong no kumta ru kan long kata ke jingwan ukhono brio anda kumta arngut kini dan halengka kila iyo lengkai ri kapor ke jing suk te kidang rap kidang riang kidang trei kidang kta arngut idon lengka yewe inshimno yewe panon eno kamut ang ni keren ke jingrong no arngut kini song terlihat agi ying terlihat ya gawe inshimno ya gawe pat on eno namar kata to sharai na ba pimtip akan noma kasngi ba uwan utrai jongpi ya kanite pitip balada utrai yeng ulatip hakan no kapor ba wan unong tu undala ap but amda sya ban prat ya ka ying jong na bakumta piru to longkloy na ba hakapor ba pimmut wan ukhono breo tingi yang ni ya kata ka jing pensai ke jong jisu wong undala akut ke jing elap ke gospel arong no tadeng tang ini ya kata ka jing ijli ba penduk ya ka balakran do Daniel mo ya ka ba umrat kalawi unwan men shong ka temple ban ak balayla de mereka tar ngila ban ina ga shiti kita selani mo ka babel ka ongmne utau ubayale persya bat open sorong yeldi persya ya baro balakot balayla ni baju mani kat adu ba ushong ka temple balay ba udale balayla de kali ketamo ngipet agini gisngi ke next event ke banja ngadai shwa ke banengkong gadai ke jingrong no hadin ke jingrong no kanwan ke jingtai ke temple temen tagadon bagi jing keren bagi tai no ya ke temple ke balai temple banengkong kelajot kila isnabiang te kata temple baar aduk mentam dan syu la penjot usnam nyopo edi hagi jing sensyar upat syataitas jong ke himarom Bamenta ki jiu ki kwa ban wan ra biang wan restore biang ban sedang biang ye ki jing nya baro na duk mendai ta ka baki kwa bentai no ke temple ke balai menta ki jiu apa ki lek ban mani blai ki lek yang tu ka wailing wall ma ki ya ma to kan ro mar ka to shadin jutu kan ro ka temple ki nget men shwa ta menta ki mla bentai na marba ka don ka to ka mos kita ka jika mani ki jong ki muslim ya belakot the dome of rock balang tu hajan ni kadang so kata ka alkasamos padang ta kimla ki kwa dik bantai re kimla ya menta bakatai ke jing angnut ke jongki bakin tai biang kata ka temple ke balai panwan ra biang ke jing kenya ya ke jing le ni ambaro na du ke por mendai ya ka bau blai kwa syu na mar ma ula de pendap
Mo Jesus Christ belada pendap ya kata gading pernah Andre unio merat kelau un sawan rak biang ya kata bersyukur ke pertai. Tagade kata ngi yang ni bakata kan saja. Pada yang tabu unio merat kelau un saya te ke treaty ke ba news nem kumla tho kitab Daniel pak. Ini ka kitab Daniel ngi yang ni kan nombor kendai. Kan ke dekat ke ba arfunyo. Katin jublai ke ongom ni. But sitio un pelong ya gejutang baskem bat ki babon but hamar ka basiteng jong kata yo un penduk no ya kata ka jingknya but ya kata ka jing aingo bam but halor ki tap niang jong ki jing ijli un one away bepenjat te wat ado ka bekut but ya kataru balatmu un te no ya ka jing bitar halor utau nong penjat un siate ya kata jutang baskem kabakat no shitayo ke keren be shitayo ke de nyusngi ke keren ya nyusnem tagamut hadin ke jingrong no sa tai ke temple unya te jutang nyusnem shiteng jong kata ke nyusnem laisnem shiteng ke de por jong jingsuk and de laisnem shiteng ke de por jong jinjar ba ke jinjar kan long be mdei bu penjinjar marat klau de kam tam gadan ke jim penjinjar ke jong blai ya bau blame the no iki nyut lagi peliang nyut lagi kita ki jing pendat nyut lagi kita ki turai ti mau pastor pila ban ajeng syai Allah kata kadai pastor ka bapi kuran ya kadai chapang kata ka program ba kham tam pila poi ru ka temple ya ka ban batai kai ka ban salong naman nga habang ka puli kani ka dekat chapang ka jingrong no bat kham tam kani di bala kren do apostol Yohanes hi hakashiti ka jong uong kumni hakashti ka manengkong jong Yohanes hakal nong ka baar Ukran ya kani ka benta lamar kata de ka sngiam la ngim long ki ba penkre ngin long ki ba la sha le ranyo ka ong kumni ngan pulit khat ba pupra shti ka manengkong Yohanes ka nong ka baar khat ba pupra ka ong kumni te benta ko ki kon ham tu yai sa hau knang balada on pan pau ya u nginyo ka jing shlur bat banginum le ran hakmat jong u hakata ka jingwan ka jong u lada ngilong ki bayaisa ha u haba onda lawan penpau kam ong ne bo uwan ka jingwan arsin mo unwan penpau hakata ka sun beneng hakitig lo beneng mo bo ka te undawan haba ka jing penpau bangi ngilong ki baslur ken hakmat ka jong u bangile ka jing rong no lam da dei kumta peker khot bar pokondai ong lada pitip ba ulong ubahok pitip ba wei baro ubayaile ya ka hok la khaya una u kamot ngi habman sung tho ya ka jinglong hok ka jongi on rong no ya no ya kita ki balong hok kita ki badang em miyangi on rong no namar kata ka hok ka jongi bangilong ki bayai kita ki brio ki bayai sa u hanre kabar shwa nangi ki badang em kidesha kita ki balayo thia no shwa ha ukres ba kita ki ba upkmi ya kata ba on pen kala ya kata ka met ka ba puot sya ka bam puot hey basti nong korin ka kren nong ka khatsan kandon kata ki iki ba kra ba hoy ka pertheken kulmar kumene fi ong arngut kini don ha kata ka ba teliat arngut kumta ngasu perkhat be kalong ka ba ladang ni perkhat baki brio ki chuja kumto kumbalong ka por jong Elijah mo la rongi ura ka kalideng uja be kumto por enok ru bat ki daud ru ha ka por Elijah hoj Elisha ulai yo ida la ka chong ka khamat hara habawan ki ki ding sulu pa upa brio te banwat ki bon ba ki brio kin artatin ya kani ka jingrong no uji suru la rong no dei nomor kata kimi kita ki jingi kai ma pipi omo kinde ki prine kinde ki metne ki pos hara ngatip tanggawe ka trip tikna ka trip tikna hanre bangi tikna ro baka bible ka quran ya nama daong la dei hapdeng ne dei hadien le yusu hadien nga ka khamtam ya ka pos le nga ong on le yusu ke jingrong no ngin lek sanu ka to ka por namar boleh kelawan ka si hajar senam dan basan syar fiki babun ka dei teng ngihapan pendon kamru ya kajing perkhat ka jungi nakamnon na biong bisa don kadi so ma nambar komba lakut dan le yusun rong do ya ke ite
ngin let saya ke ipan mau pila adi sakata kasih hajar senam ban senjar ten rong no pat senam ta ka ipat teh nambar ba unong sun jungi to kopor ladi kopor ban pendam no teh maladi kopor ban khum no teh tembar la rong no yangi ban pelat na katai te kaktin jong blen ma kitab sumpah ko ban rikendong no yangi mani kisam do kadan kijing tho ban ong bau trai un sumar yangi jadi yang ta kata ka yu bau trai bau ukular ban yada yangi bengi ibe ka jinglong ka jong uhi bau blehi u yada usumar upelat yangi na ka jing jenjar upelat yangi na kata ka jing mau ga upelat yangi na kata ka nono ka nam sniu la ne ngala bonong ka nono ka jingja ka bakrau ka bakta ka perthe bro ka wengi ibe uble u yada be lagi jong te ten dala pai kata ka por la dadi ka post trip ngitip kat kum kitab jing pen paule kali ka ba ba mau wat ki belajit ru ong ka ba ta ki bekila ban yang teh akum kata kapor but lada utram ya dah kata kapor de kamu lihat no kita ki barok kembut ngitip bakat kum ke jinglong hi ke jong ble la ni ka donut ke jong ukpa teh ngitip ba u de kupa bat kum ukpa tre ngatip ba ke jinglong jong nomsha yangi ki khon ki jong bangin dan bentah akum kata teh la sha lo jong khon la sha la ayu jong khon ban sha ram ta jong itengin ni sha li shu mengi sa kata ka bentama tadi yang ta ba ke bengi tip magerkat kum ke jinglong jo tingi sutu bet mau utara un pelat yangi nak kata ka terbeli sen dengan jinjin jarba teh Mading tangi kum ba pen kan ma mentan mo nak jing pen paul no balai de coach pog on na ba pala ris kam ye ka tien ke jing sha jonga tingaru ngan rikendong ya pa na kata ka por jo jing tenju ya ka ban sa jalong ha ka perthai baro ka we ben tenju kan ye ki be shong khando Parani ong hakmi ngawan keloi tu bat scam ya kata ka hoidan pa unu ru unum shim ya ka pan snget jongpa ujisu la dap itu lupa mo kani ga de ka khobori ka bokran ka palang Philadelphia ong na ba pala ris scam ka tin jing sha jonga ka bamot ni hab ban ris scam ka tin ga jong blai ka tin ga jong blai ka ba ya sha yangi mo ka ba ya sha ka jing ya sha mo ka jong blai na ka banta jongi tadi tangi ban ris kam ni ka ktien ke jong ble ban ya kat kum ktien ban im kat kum ktien mdai kat kum ka jing batai jong nore ka bam dan na ka ktien ani ka ba shu hikai pur skam bi kum tonal ler klam dan jing pen shai klam dan jing pen tikenal ni klam dan ka jing pen skam na ka ktien tadi ka tang ka abanong ifi la pi kwa shi shai ka jing rong no pia ban rikendong ya ka ktien ka jing sha ka jong tra Bahkan sa poisya ka por ka jing tenjo ka persai bro ka we. Bakata ka por jong ka news nam kan. Pada mentar ngilas tang ban sor. Ka jing tenjo teh. Mo ha ka jinget u blei tenjo. Ha ka tien dong u blei u tenjo teh. Mo ha bangi ba sibon ba ki nong hikai ki mi mentah sibon ba ki nong keren tien jong blei am. I bo blei tenjo teh. Ki banget barok teh. Kin ngap bet kat boong u brio nang te teh kin ko ngo ka tien ke jong blei na. Yang asu tu bakal jing tenju ling bakal tien ngai ko bakal adon lupa mentah. Maru jisu ong te ngi ki bakat do shwa unwan kan dan shoga jing syukur te. Tadeng tangi haban tip kan bo no syukur de soitan. Ba la da ukran ma u te sngo ko badai bet. Balai sngo ko badai na marba mangim tip ya ka tien teng la tip ya ka tien ru teng kalong ko ba shot tendep te. Kumngop lah ke kumngop dan sibuan bagi beliau mau pastor ini kisgi dafun telah batai tang tu long be careful who's there sedan kita ki fraudster ki scam star ridang dan ni ki beri ki bangop bro ada klip lah ya na ni anak sulong kum syok tendep kum nur ngat jelang hang ta tadi yang ta bu jisu ong am ngihap long bet ndi ki bu yo thia ndai ki ba ap khmi te tadi yang ta ban syarai ba ban duai Taka dia kata benginum ngop agi niki jing syukur ke jong syaitan. Ki jing syukur jong dika percaya. Kadang ko jing hikai usor basuk khala ba kapau namba ta jing kai jong we upastor mau badan pa Amerika. Ba mauru hikai kata jing kai wang ba pa ka Bible mana kam hikai ra ba de ban tho aswa sai songkha te. Wang na kam lile de pi songkha kum turu te. Mdan kam hiru ban pen tho manor mano. Ti das ngap so badai te. Bar kha separang ka culture kalong kum ta. Shwa bakin ya mau bakin long syukuram ti kladap song khalu pan asya hi maki kibun kalong kom ta sete ti justify kata te ba kam lili ro tu ong kom ta tengah pe ki comments am babuan am ki ro ke bu uang te hang ta la su thu te ka jing syukur ka khlan ro kata ba wat tangi kata ro maki ki pidiang te kata ka jing ke namar u hikai ya ke bolu ale jong kede
Babon ba ki defend ya ke bala bakla la jok ada ki defend nak tin hi bakalong kumta. Kun jubor weekend. Kun jubor bet bat kitur ki bangat lang kumtu ki sunya hap lang hi Bagi lai lang gaju. lai lang hai gaju ta sunya hap hi ladam dei kumta ta belai on ong ba you Joseph bat ka Mary ba ki le te aktien hara dei sha bania hap ta la dei bania hap hiam shwa handre kata de tang ke jingya syukur mo ba ka pertai hi kadap da kata bat mentale khamta me wat ke ni jing kai jing rong no khamta me la duna pha phi on rong no ya no ngasi ong kom ne ka jing penem ta ka di ka jing yo ai ngimden kamal ne ru em ta kata ka station officers ka kran shai ya kata mo ta ka jing ai la penem ya phi ma salvation is free gift hanre ka reward ta phi habania 3 minute ka jing penem tengi yo free kata ka de jing sha phim don kamal le ya da ka jing ai hare ba phinyo ya ka bainong nei ka pangsngat ta phi haban tre lam da dei kum ta unum ong ya ka balang samarna mo yai ne si poski on tencu ya pa mo yai ne la udah keren sepang kata ka pangsngat bangsa ai din kata ka pangsngat ka cingem haban yai ne kamut ka reward ka jing penem de ade hare ka bainong kalong kum ne ka kam te banyo filayo ada film tre te miok bai bella na miok salary jing penem te ngelayo la ngam 3 minute pat hakane ka jing penem ka bamot ngam don ya ka reward ka jing rong no ka de ka reward ka ba crown nam ta ki bangai lada namar balai ka jing rong no ka de ka ta ka reward namar bangilari scam ya ka ktien ka jong balai bar bo unsumar yangi na kata ka jing tunjuk ka ba crown mo ko mga ong fi ka jing penem ngi yo ai baro ngi jing penem ngi yo lamba ka mo si yo anes sudah kan shai wa ngala lada pi plano ya ka pop ke jong pi ublei long yai ne ban ma ya ka pop jong pi mana ma kata sti ban kong yo anes no ban kong ka kan da ka kran okay ngala yo ka jing penem han ya kata ka jing penem pat uju hi uneu nong tho siti u ong pat ha ka gospel bo jisu ong pat ya ka ne ka banta ha bo kran pat bat Nicodemus wang lam da khapat e fi na ko mat na ka mensim ka bomon ya ka jing penem ka ba fi la yo pi haban petikna hakmat kibriu ha ka lam da dei kum ta kata kam dei ka jing penem Kinumra bandung si imau belai. kata Namar belai bertikna badai ke tu ni finda Peter terang tu ba ujisu upen baptis. Hadin nang tu ilung balai te bu Yohanes upen baptis yang tu apa ainan. Habadan shibun kita ki terang tu ngi ibet. Kidan kajing syukur kata tu besar ma kidan ki pahikai ke lai menta ki ong tu ban khana ko umur man siam na ko tu ne di bakhana ko kami na ko jo kami kadan tu ko ana jisu keren de kata ta an ki pen sha ha do kata ko kom kalong ne kam dei baki pensai ki haban defend ya ka theology jing ki ha ladam defend but de la kalam de tekin ya defend somehow happy ban defend te shuan ra no i dai banta handre upol udah keren sha ke stitching nong romo wang hatung idang ele pop shu ma ba ka jingai e kadang roy belen handre udah ong em kumta ba udah keren sepang ka jing pen baptis adin jong katapan hakal nong ka handre udah keren ya kata namar belai ba pisuto ba ka jing pen em piyo ada ka ba fi kala ka bomot filayo da ka ji yo hana fi wan pat ban yo ya ka reward jong umen sim ba khoj lamba piyai lamba ka lam da piyai kumta ta finum yo ka reward jisu de kata hadin jong jing pen baptis umen sim ba khoj duano fi ka ne ka de ke babon nangi pat ngim ko ngi pa kali non rong no kladangi yai sa piyai sa baru jisu kum no kata de ka jingkeli haban yai sa hakaktien bat kum no piyai sa kaktim de tamba bat ye ka bible haban em kat kum ka bible bat pin i ba pm ha ka bible haki jingle ajong piyai ki man kasngi ladang ngam pin i kaman ngam dei ba ngadon apa ka bible ngasuang ngadon ni ka bible hapo yin tentang depan bible mo tentang dade kum tu portelang e la bitna tentang porslap e la bitna tentang sma tu po bible kata kam dei ngakwa bano pia ba ong kat kum ka bible pim dei ba yaisa pi bat ya ka bible pm ya ka bible pachi sen ba pm hang time ngai ba kata kasi jong ka jing rong no pinum sa lang ngo ra Pinyo bentang. pinyo banta wat Petros grand person ya kama pastor lam bong kesan lai puar wang ngite ngilong kisaki kini ki ru kumjuru mensim bako ya ba obleu la ai tang kita ki bako ngoyo ba la dai ko jipen baptis entre an pun ko ngo te ko bliru wang namai Kibreu ki bakenjan yam. Ki bakenjan do.
Kim sung thu ri kata. Lagi beriu sia ke balak mat di mesin berkoyam. Ya ke jimpen kenduk. Ke balak kate, ke balak kapat am. Ki layo i ke hima ke jong blay. Kamut ki sung thu. Ya kata ka jing sisha. Ki da sung thu kata ka bakan jaman sim. Baka next step ya am ke David ke jimpen ngam. Aga jimpen baptis. Bat bagi niok pediang sisha ke jing ai ke jong mesin berkoy. Bagi lak ban syakri sisha iftarai pan. Lamda kumta te ki bakan jadok te ki ngak kene ki jikai bakla. Nong tat kene ki jing lek bit sudah. Markata ketin jublai gong ti menengkong koren long ba ar khot kat sal ter ke keren bet ubri bukan jadok atau kain bet bakata bakan jam sim te kita ke jing bit de. Ke jing bakla sudah ne. Aku am noi fila da fila tip shisha. La fila amat shisha am yo mensim jong blai. Habala kapat ya PM pensusu bakata kan next step ke jong PM ke dai ke jing pengam ke jing pen baptis bakata kalau benon kampalat ba fini pediang ru ke jing ayo mensim bakoi Nambar ka jimpen baptis fitep no ya kani gamet. Kani gamet bapun. Kani gamet ke bapop. Bapi mi pat. Hoi fidang don hangani gamet. Hana fi up kami ya kata gamet ke bampun. Haka jingrong no ngiyo ya kata gamet ke bampun. Ngiwan hak mat jong trai. Makanya kani ke reward ya ki banget. Lada ngim kwa ya kani ke reward. Te imbait hakaniam. Kaniam gong. Kalau nak kajong kajing peniat kaniam dayap ngantep ngam tanah ter. Hari kajing rong no kadi kata baki banget kitip. Makani kadi kiki kawacan wan. Belai on rong no ro. Yang inyau senam. Nang ni nginum ngong ifi. Hari kai ka benciangan yang pertai kum ki banget ngitip pat. Apa ka Bible ngina pule. Mo on sedang sana ta kajing pendai. Nyau teli kajing pendai. Nyau teli ki turoi. Nyau teli ki pliang. Hadin tu kita baru kam tame inda puli pa hadin nei ka orang ba meno ban poi sha shwa ka pung geding unde sha bra klabo no itu palam ler. Ba nong kong do ban poi. Ngam begitu gidi no kapribon ban non tu. Fi ka Bible kala batai lut. Hari yang ngi ki bangai padam kala batai yang ngi bangindon bautra. Balai uri kendong yang ngiam na mangi haban wan persani seperti. Nginwan biang. ya besensyar Haban ya sensar batu. Ngini habdon na katma amagedan ta. Kendon dia kata. But kata kan dia kikayam. And plus. Hakta ka jengrong no am ngindon ka reward. Kapang singat. Dah pangiwan masan syar am kat kong kapang singat jongi ke. Ngindon ni kapang singat ke. unbu te la ka jong teritori Mau ka Bible ka keren syai ya kata. Mang ini yo ai kapang singat. Lam da kum ta. Kum no pin fit in ya ka jengi kai pang singat. Fit in. Lada kam dai ka jingrong no bangin yo pas ya. Barka pas ya ka peni hai bangan sansar. Ba bangan wan bangan sansar lam bat ukris. Along mani perthai mo ki sipai ki dan laga jong ki klor ki kerdan. Ki kerdan ka patai kan. Lada subut mata habaneng lada dai ju be jam. Tentang yo ara kal pemun ka bereng kan dai be ka ju ngam ngai kata namar. Wat lada wat hadu jok ron dai ka ju ta ka jing sia. Wang utau bala tip Kambun tri tau kamle kambun mo. Utau pertip unyo tri utaro. Ka Bible ka keren ni kata hot ngadang jong kategori kategori ngadang hikai ya kata mo ang ne por jong ka ketien ngai hikai. Nomor babuan besar ki sempit na ka to ka jing hikai ba si suka be na. Kasi suka kare bakan mau tu wat si suka ro em tu bakadu haban tre. Pantrai. Haban tre. Kalam tre tu si suka kan yo yo. Si kan ta mon haban tre. Pindah kerma pindah tip terkom ka bakajangnya cepo Europe ni Amerika. Hak pitre pimlong ban song di biri. Kumjungi sini li belar do mestep do janmiat kat no kan ta song di biri umdan bakali. Fidi syai pim syaot. Amerika le fila se Europe kamdon kum kata. Ka wak atik suki kamdai kum ta. Pitre ke matrai. Dia kata pidale buat hamenta apa India bagi company ki bahaya. Pitre. Ya ka phone masin let pi haban submit no ka phone ke jongpi pim la ban ra ya ka phone chapo ha to ka jakat roi namar belai pim long ban keren phone stang onda pil ade ka to ka break ki baki ai lunch break ya firu sipo ka minute ta to ka por katar pim la ban si onda lawai ni ka don kan no ka message ka bongmut ka don kam na yeng kala don ka phone call ba fila ban phone hang to ka company dikitu ka sa pentip ka don ka emergency kadang stang kata light nak ta dan ni figit kan adon te kita hari ngi pat am ngi perkhat batu si suka bauta balik ke ta memot ayu HDNM kan mau bai uji su itu dekat orang mendon lembat ngah paradise kan ong mengan ai pas get na paradise kacing penem ke dem tabaro
Hari ka pangsingat ka din namta kita kibatroy. Lam da ko ta upol nongi nga ngam kurah kala ya. Clear. Wong tengah 3 minut. Ngadale minut ngal pendap ya kata kecing mare. Hari babun sen mangi teng tang balayo beneng. Okey, tang balayo beneng. Long tik tu ibreu kan bahasa ya keren. Ni da yo tang ka yeng ma bandri slap nakal ya. Da layo yeng pan. Kuat sekali Kuat spi, kuat tibi, kuat kata tu. Pi kadi tang ka cikran. Pi habneng em kadon ka pangsingat. Baka Bible lam da kum ta testament thamai ka keren lut ta sipang ka pangsingat. Tadai namar kata banginyo ta ka pangsingat em hadin jong jing pen em ngile ayu. Kata kadai ke ba crowd do bangin le ma haka jing rong no em ngin yo ya kata but onda bangiwan sang ni em perkat ngin don na kapang singat oi kata kapang singat kamlong dore ai ru em ngin numla ban ong kalong ka bakam koridor ban yu try uday to pang singat ba crowd do bangin yo handai kapang singat ka peni uday namar kata pika kani ka one ben fin puli pa ka Bible kan ma be testament ma to aktin Greek baki Greek kistangi ka Olympic game Barki kita ko porkim ai ka medal ki ada ka pangsingat. Kadi ka jingkai kawan nang ta. But kadi namar kata ka Bible ka ong kata ka jingshong bisharu Christ. Neba ong ka bema seat of Christ. Mo ha ka tin Greek yung bema kata kadi behave baki juri ki juchong. Baki pet iki nong mare na kinong le kai kila kai hok ne am baki di hok banyo ya kata ka. Price baru Jisu ken usyong bon pet iki bangai uday na am banyo ikani. Ya ka ai bo uday banyo. But hey kata pin yo kata ya kajing rong no kan. Haka jing rong no ngin yo ya kata. Tadai namar kata kong ki Kristan ngi mdai ta yangi bano ngalayo jing penim kala biang ngan thia. Hadin jo jing penim pitrai kumno. Pitrai kumno bar kata kajing trai bat haka nongrim ga bakumno lam da kum ta ka wei korin long ka balai ka kron chai. Sapang ki nongrim gi ayu gi jong pi gi dai. Ki nongrim ayu kita. Bengi ngi smuti kena baga jing rong no kan long namar ba kamdai ka balong ka batmai te yangi no ka jingrong no kala dendo mendai la rong no yu Enoch la rong no yu Elijah la rong no yu Jisu bat kum taru la rong no ya kita ki Old Testament saints ki dia mino na ka jingtep ki la lech ta kanong ba ka dai kita ha ka sngi bo Jisu mi ipat kita ki bala yap te ha ka testament ka barim ki mi ipat bala rong no ki Tadai ta kata kamdai ka batmai, it's not a new thing. Dai ka beladap ja. Ta kani kan repeat biang menta sayangi kan ki New Testament saints. Kita ki real quote jong ka testament ka batmai kan. Kay ka jing per ha ka rong no bat ka baja. Nama teng teng gi ong pakat ki bermangai ki suja. Ha baja em ki liwat. Daliwat em pio e ka dakasin. Kum ka janye filap e ka met kum tatatar kemut ki jiano ai. Hari haka jing rong no em kan mau ha buat ikamet jung yo nom lapso nama lapan kaladur ta kan mau por bu Jisu mi padam ka klam syam ladon kamet put padam tu tangga jan Kamdi dah wipat kamet, dah tu kamet, lapan kaladur haka por jung Elijah la rong no em kan mau ko ong bakajan ka hap no ka berandi ka hap no lapan kaladur ya kamet kata ka de ka jing apa ya habaja taliwat de kamet kin yo kumno yo tang kamet ro Hari haka jing rong no wat kamet ro finim yo Hoi ngi tepat makani ka jankup kanum la ban lek chaka te chaka namo try un ai ngi ka jankup mo ka jankup ki jong ka jing chop hangi ka jankup lenin bandi un ai yangi te bangin pong ka jankup ka bali ta ka bo try un ai yangi bat ngaprakhat kata ka sngi kan long ki ka kraw ta fi haba put ya ka turoi mut kum ki bangai nga finish ya ka race la finish ya ka race and now is the reward time kan mau ha shaban hapin da sa hostel hi am par bokhat bamjai fi am kim khat ai ali bamjano am ka don jingput ne ka don something sound will be there ba fin sunto ka jing tiet ba fin sunto fin wan kalong kum joro namar bre fi lapan kot manta de par fi bam kalong tek ru kan ni kan de ke bokraw de namar kata kan don ro ka jing khawai ka bokraw bala job dan kinang job sudah. Ko ang Bible ka kran sai kata ha kita jumpa kan don ka jing khawai da ka jing song kurim jong kun lang berat perkat fi kata kadai ka jing khawai ka pertai kerdu bam ngida ngini po Amen. Kata kadai ke baladang ngido ya kani ka program nginum kran ka program jo ka jing penma ya kani ka pertai hari gini kran sai ka program ka bah ka jing rong no begini yo wow ka celebration em ka bakraw ba ha beneng
bang setengah lah kitab Jepun pau tu kiba kata keren ya kan ni hakal nong ka bahinyo dekat bakandai ka om ni hadin kini ki ru ngala kami pada kami upai babelin ya uba unono umla banyo naki kenja benrio bat naki judge bat naki patlang bat naki telit baro baki de yang akmat kata kakat bat akmat utau kon lang berot kibala kup ke jan kup beli bat kidi yang telai hakikti jongki bat kide ya perta da kaktian bajam kide ya ong kecing penem hau blai jongi uba syong halor kata kakat bat hau tau kon lang berot bat kita ki angel barok kile yang tawir ya kata kakat bat kita ki teman besan bat kita ki sau ki jing tau ba em bat kile ya habdem laki kmat akmat kata kakat bat kile ya money dem ya ublai bat kum ta tertangan puli hanri kat ni ki paj ba perkat bahang ni te kani kam ni ke jing ki jiu ki ngai petang ile kabalang ke perkat betang kabalang jonga kan yo jirong no hari hang ni radap keren bet bau baki kenja benriu bat ki jaj bat naki pailang bat naki telit halu tangan ni gawai barok gini ruai ke juk bat telit betemai ngin don badang barok nama lar shumut mentangakan kasih we keren Bengali we keren kata telak lumar badang ngini yo iya kata namar belai u ayangi kata ke jankup ke beli te bat kata kan ke bakrau bat ngin panganong ifing ngin de ong kidi ong amen ke jingger ku bat ke burom bat ke jing start ke jing aingo ke jing penon burom bat ke bor bat ke jingla hau blai jongi syaki bom jekut amen kata tak ke perkat bi kata sing ngelong wakum no ngar nomor boleh ngini kendo hak jingrong no am kan dai ka event jong ka pertai borok kawai dah ngida ya pois perkat di kendo ber Korea ni keren kumno dai kata a new tongue Kung balang akas gipet na kos. Bakila yo imun simba ko kila kremit ang wika katian. Tadi kita ada yang orang fi kita lagi kebala yo pediang imun simba ko. Kita gindon bentah ke jingrong no. Lampat yo imun simba ko. Lada pimpat ya yang bakan jaman sim. Di ban ya imun sim jong belai. Dan jaka banai. But kata kali bakal dia kata apa ngada pulih kita cepat apa kemen ma. Tetapi kita ka batai sepang ngayo i pe bem. Pe bahkan ni kalau nong ka bahinyo. Kadang batai sepang kecing pendat. Kawan ra kecing sisa pat. Baka bereng dari keceka kemen. Hei ba pisung tu la batai sepang kan nong kumta hang tak ai kecing kemen. Kan long pat kumta. Pangkaran kecing ya ka pertai. Hari ha bereng ngadon kecing kemen. Bila pulih kita kalau nong ka bahinyo em vida sutu ba namar haka pertai kalau nong ka bahinri em kadang kita kecing pendat kabadang Basosir ke kabai isu sirkai bah kata kecing pendat syua bakan plate kata kecing pendat kabai hijau lah batai ya kabadang lah ai kecing kermen dia kata don way naki scholar uang gomne haman ken riu dekot hapa ke Bible kadon kecing kermen ya populeh man ken riu dekot tadai nama kata wadum sange ben pulih ke Bible hapa deng kecing ya mau ulong kecing kermen badai nama kata on rong no namar belai utep bayaki banget kadai yaki kapor banyo e kariwat Ni maktin jong belai ke Stephen ngong korin no makatsan terkot san foi terter ka klani kata ke shiti shi Thessaloni to kalau nong ba saur kot kan rio ke klani kata tabaktin jong belai ka klan kat ni saya ke ipat benang artian kadai span ngai ban im how try Baru ya kuat ban pois kini ke jaka. Hari ban kok ngu pat ban pois di jaka pam trek. Pi haban disiplin ya lah dia. Lalu ampen disiplin anum poi ha kata jaka. Namar belai reward hi bayo em kini tang nang pendisiplin. Kibaya ini ada bekot. Ya ini ada bekot pimtip. Nama nga ken mau don we kuna. Wa practice ba nama don sport sapo ka. Unsa don sport school ban job. Job pada semi final. Hendak hak semi final urem no. Namar ubet pelat. Hendak kawan slap. Badia ke kaba practice ke DB polrang. Pol pemare usuntut. Namar umare akan bas. Kiwei pat kimare dah kejat sudah. Berjob udah tahu pemare dah kejat. Namar tahu berjob pada uang kumne. Yo tahu langsung rem pelat nomor kami oye. Tu orang ni tahu job. Orang mitip
Meta ngai ibe me practice takakan pas hakabashit. Hari ngatip tu me mentai di hagni jongi se debi por slap. Ngapa nga practice kambon slap. Dai nomor kata. Fi kata kalau ngai ke. Ladang ilong ki ba minat. Dai tang hakapor bu blai kur khu yangi. Hakapor joga jing ero ban yaine ba du blai. Kabamot u blai utikna ban kur khu yangi. Ya ka reward nomor beling idang ban pendisiplin ya lade. Tip kun ki bangai am babon sin la film nang pendisiplin am. Long ya kata. Dia kata upolu ong itu muti persyang smart ban IT ya lah dia. Hap persyang smart ta disiplin kawan kentien buat you. Hap persyang smart ta pin persyang smart ta cengin yo. Dia kata nganget kene dia tangka wei nak benta jong ka program jong kisngi ki bakadu mo ngikren. Hakane ke sngi kita dan bon ba hari ngikren swa ya ki ba kenjaman sim. Ki ke benjia ya ki bangai. Haka perthai le ke benjia la ngi batai. Kalak ban penting ban pensmit ya fi nama hak ni ka pertai haning ikran ya kan desha nama ka pertai mentang ngidang sok pila pen kren am pada la pen kren am kam dei tang tu por covid yo don na fi por covid la kala ba ta menta pat asang pai den bia perkhat ba tang por covid tang gawe kan nuksa kan pen kot hoi ka bahaba ki sarkar ka pen mi ya ka injection kita babon ba bang kwa film lali ai hari mental akut ka tu ka khana manta fi ai dan bet keliru ya kata. Dia kata ngim ju ong ru ba ngai ro yu nong ai nga perem yu nong baklam ai dengan ya ro baklam ai ngan perem yu nong ngim dan ni ai kata. Hari ka ada rehearsal ka pertai. Habal apen bor phim la li ai. Phim la le ai. Kata ka dik ke. Tamen deng mas ru ro khoi ab deng. Dong deng iwe ne deng ara deng lai ru piap deng. Ab deng baik. Hab deng baik. Ngi ada iu ba. Bal ada bi kenduk kindiat. Larang ngim kala bamut lomba kan ta ke iba kathop ka Bible ngi yo i tang tu por. Larang ngim kala bamut menta ta lanupat. Lanupat larang ngim pen krek menta. Hab nget ke Bible. Hab nget ke ni Kristen. Beri gi ong ka Bible di ba thok du beri te. Uta du beri ba kan jado u ba kan janiam. Pinum sto ye ga jing shisha. Pin sum tu ye ga ni Kristen ke ba thok du men sim. Tadeng ta fi hab ban kala ka bamut Duai bapin yo human sim jong Chris. Ka Bible ki kren chai kata mo shi teach ki nong room prag khot khandai ka uta ubam dan human sim Chris dai jong Chris. Tadi ta fi ban yo human sim jong blai. Khnang bapin yo ru ya kata jing rong no. Tadi ta wat ong bang biang bang sudan hakan yam ngam kren ya kanu kono kan yam rei la pi ong ngabiang dan hakan yam pilado e jing rong no. Tadi ta am dei vindan hakan yam pindi vindan au try. Pindah mendanau Jesus Christ. Pindah mendanau agak kektian, agak Bible. Ke Bible kau believe it before leaving earth. Ini basic instruction before leaving earth. Terkadang hap kau ngok ini kektian. Lemda komta te Yoshu yam lenyar kata kesengi. Wat ai bapin sarong, wat ai bapin lemeng, wat nompen yang ila kareng ke jong pi banilek persya ini kektian ke baim. Yo bapin mensawi ladi kombau Jisuang. Kalau nggak bae ya me banilek persya. Yu ding tundung. Tadi kita kena kektian ke ding tundung, bagi kektian ke besisha, wat ye le persya ini kektian. Yo bapin mensau ye la dehi. Ini dua. Try ne ke por ngai ngo eme, ngio ban ye kren kat ni ko try. Namar bami iet polat ko try ni kon gi jom. Ngi kren namar bangi iet, ngi kren namar bangi sngokia. Try nge dua bagi kektian kapin kala, kai bor gi bi osngo bar gi besngap. Badam dang katan lagi dia pediang ye kejing syai, dia pediang ye mensiam bakot, dia pediang ye kejing soto. Bad pin long shisha kita ke bakin jam mensiam, ki bariu belai, bad ki badap shisha dah ke bor ke jauh mensiam bakot. Bad pin yo bentar kata kejing rong no, bad kejing sawa ke turoy angel rang ba. Ba hang ta ken habala sawa kum tangin yo ken ya kata ke benta ya bau trial pen krek na ke benta jongi ya ke jingrong no ken dua yang agar ku ye pi pilong ki breu ki bala pen krek ki breu ki ba penret ki breu ki ba pediang ya ke jing shisha ba pila kerku ya ke jim ke jong pi pelanget ya ke ketien dua yang agar ku agar tengu Jesus Christ nong madem amen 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 trial agar ku ye pi nget pila pediang ini ke ketien Walau sakut saat tang hiniam hirukom, ai bapindan hau Jesus Christ. Tuan kerkoi pingin sekenduk biang syai kesengi. Basawan ru shibet, syai ginseng healing service. Ngini dan shibet, hang ni nong temai ke por san baje janmit. Lada long ke balak bila banuan ru, mentah sa shipangi kan sedang.
apa mau lain nong keluar. Kan we beje sawan shibet janmit saban ro shini sipo nong temai apa nong temai nong kriam san beje ke jing seng healing service blai kur khoi fi yang segendo pat amen.